Chung mà admin bang padi nang padi cak no. Mayo jika bang chung bang sa. Ke depan ngan bisa bang berkat lem nem ta. Kene ke jika wi ne bang pelaj nang ne. Bang yo bang chung bang sa bang yo ke lekau le ya nang ne. Berkat baru cerita jing im kau nang ne ledekan nang ne de be nang ne wi padi cak no ke jika putra mayo wi put ne ke im yam de dok boy. Ku le sibun. Ha berapa ki ba ebron lang ne. Qua bàn lạch tăng cái dinh tép vặt cả mà đạn ta cái sport mà we bro ne kan kim chong ne long ye mi ngri ma dik ne ye theng ni kala ye theng ni koi ye ya ni jing mun toy man kpor bang sang kil khon kil siu nang ta sing hat ni om lu mala ye im hat ta cái jing du re bang ong he bang ye khang no phi nang ne bang ye no bo wi ke hing bro kai chut ne ne ka bri ku sai a thut ti po mà phải đi chăng nó ta bật khát ấy cái ta phi cái hai nó phải đi chăng nó cái con cái sông mà lăng thì non cái ta cái gì nhiều với nàng này rõ lăng nhìn ba đi si dài im dài mà luôn mà là thế là đặt khang lấy bớt sát thì sao cái ta này phải uy đi chăng nó cái gì cả bằng thét rõ mày phải sao bằng thảo hình mày phải sao im mình mất cái bò này na đệ săn phao xem rau phao xem im mình cái bài giờ sai này đệ uy tiền nó mà đi im đi tiền nàyแต่ละดักข้างผู้ชายนอกพี่นางเลยต่ออายิงมุดจังนั่งยี่เพชรจังนั่งยี่หูเลยกระตา ta cái badan hang ne bero kan kapor cái kerpat jur ma bang mi ingi ya sa ngi song hang ne adu ngi dang khna ya im kan ne ke jaka kerpat ya saru dan so ya kata Pangi na do kena ngidang siong dang saang ne. Adu imei pa i jaka jong ga dai hang ne. Kum kinang sinang hapo kasinang hatmai pelun. Ngiju perkat kuslai bakan don baik kejing ker sainarsia. Bat ngiju perkat ru hang no king ngin persngawai kan kejing jong ni. Te kum kinang sinang ngikermen bakalong kakaboy ni. Ban persengau hapi kibadan hakabor nak banta kane kejing kar saina ngidap da kejing kermen hapden kejing du jing kermen kum kinang sang sinang kibadan hakap bordar bat ke Bangladesh to kum kinang sang sinang kibaduk ke barang le ni persengau hakmat jong pi kibariu ka ain bat hakmat ke sarkar badan borom bapin sungo baha ladalong ka bala bapin pena pensa lemia ini ijaka jongi kumba ke jolong ngim persya i kejingkar saina sebar jong kana kesinang jongi kesinang jongi henry tang ha ini area henry tang ha ini area sinang badan kaying bariu najing tem hadu purwa kasmar namar adang indo ikane kesinang kalong kejingkor dit ke bakrau jongi kinang siyang sinang kibadan hang ne namala da ka sarkar ka panan kambay yala ka ay ban kar bay kumba ka de ban long ngila yelong bay kum ki pedwer hala ka jong ka sinang namar lay na ine sinang bangi siyang isa ngimdan jaka bat ngimdan pisaro bat sinaying amtang kata kalaboro yang artat kicing nakabanta yang Mentan ngila ilong ke meeting lani kita ke jaring namata ke ke border fencing ne buat mai de nakaliang ke bisa lawan nikmat do company commander do commanding officer ban nakaliang ke NBCC lawan nikmat do project manager ban nakaliang juga komen makaliar lawan nikmat do SDO civil penusla bat i video de kumba plai ba plaski ba bun hinap dang kipai ba ki persya kan ban snai kan ke pensing sispa san powiat na u pilot na international border de kumbal pi we pue kila ipeni lagi jong kinia kila ong ba ladangi sya kan ke pensing ba kin pening sispa san powiat na international border te ke jingdu kolong ko bakrau ke benengkong ke jingdu kolong yaka Jakarta Brio
Kejaka tebriu kade kejaka ngidon tang kane kowe ne po atmai baro kiniam Kristan bat bom de Kristan ru ngitep akane keju jaka ti kumbal plai ba akaleng kejing le nem jongi ya ki bayam ya ki lum ni tem ni syai bu sentiu human madap senam ni syai burom ru iki syai le duai de le piran ya ba ki ini ki bai ba thon jongi ki nong yap kin nang karku yang ki badang im te kata hi kamen poin bak sha te ka baar kalong ya kane ka madan lada kane ka madan kandu no kejing du ko bakrau long ya samla jong kane ka madan kade ko ina ka madan ka ba ki kena samla jongi kiyo ban peni kiyo ban practice ban peni lagi jong ki sap ki pong kamtam ay kaliang ka sport bak kuwe but day lang ba kane kamadan kiba ki yo ban kilan men ki klet lut ya ki jingmlin besniu kum ka kiat drop bat kuwe ti ngi kepat ju dik sarkar pa kan pelai nak kane kamadan kumba ki pai ba ki sang bat ki kwa kum tan te kabalai pan kalong ya kini kisnong lada cispa san poyan kin penhap apo kane ka area kini ki ying song barok khoi kin hap lut support bangla lada kini ki ying ki hap support bangla te kejing singai dong im dan su te ngila bandu te majority kumba pi ngi kisawa ne bun ki bru ki bodo ki ba sukamai men singi ngi ba men men te lada kidu no kane ka ying ka sem joki kalong ka jingduokrau bat ko weru kumba ong da epat kinsna hoi na kalian kesorka kala bansiu andre kumba pihi haka hearing mentan baki pai ba kila yeng ki ongim tre ba kesorka kinsna da kumwe andre ngi kwa he ini yeng basna I dalak jong sem basna dalak mi pa te kumtai kumbaki kerpan te na kalian joki officer ki bla pha krang da ka sorkaro kila yosgo ba kila I lo jong ki kman te na kalian ki officer yo ki bi pro kilai bat mantan ngilai wanya station spot ba kilai baka fencing ka kiu stay te la da ki implement ha ka ju ka line la nek alignment kuma ki ong te ka nek sedang ber khoi kan du kan dam no bat kan hap no cha po Bangladesh te tang kita hi ba ki pai ba ki yang mat persya te kerpat ju dia ke sarkar bakan so ba man skap so ya ke jing kerpat jang ki pai ba namar kum ha kane ka khem bale ki pai ba ki percha namar kim don option su da kumai kim don su kono kalang ki ha ban percha bat ka jing percha jong ki pai ba ro kam dei ba ki percha ya kane ka pensing ki kloi ya kane ka pensing ban priang namar ba dei tang kane ka lat ka ban yada ya ka jing singan jong I besa abora henry kumbolong ini I bental jong I kendo kendet kum ong nadu lum step ne madan bat ka kane ka stong at mai ne ki kerpat jur ki pai ba ki kerpat jur ba ka sokar long ha kono duru kan ile bansna nasenda jong pila international border ke le bansna lane kan wa da kino kilat kelenti lada kim patla banwa da kita kelat kelenti ti I swai kane kan sa kum tu lane in status ko ni sapai pat ya ka e ba ka sarkar mekhalia kan ra khobor chaka sarkar India halor kane ke hearing ko mta singi bat ka ke sarkar India kan ya so ya ke jawab jong ke sarkar napo Dhaka tang ita kan nutli ki long ying le se ki bandu tem dunaya kan rupon rup sante kindan baik long ying bandu lawan tamu ngiso mene ro pi ong la dadu ya ka jaka kan dur ya kata ka jing itu kata ka jing itu dei te ka jaka puta ka de ka we naki jing.com ha jim jungi bro balengi don kilan aks balengi don kilan transfer aks kita ke ak kilong ban penek pensa ya ke jaka puta jongi ki rit pai te ladang idu ya kane ka kendo kindu ru jing itu ingi kum kinong sosnong nen atma lada kidu ya kane ka jaka kum no ki pai ba kini tu iki te ke jaka puta kade ka jing pen itu yang i kum ke jai ru pai ha ke jaka chong ha ke jaka sa langi long seklau langi long chakano jaka ke benta yang koriksi ke jaka kade budon kaptam nang kong nang syam ai kublai ai subresto ni badai deputy chief minister ibla share ya meeting aga khat a tarik bunai ban riu ajar ar ban riu ba leng ba jong I
kini ki officer badai pej jaga fencing BSF SDO Sibil BDO baru manager jongka NBCC gilawan banlai ka spot inspection menta ka hatmai tena kaliang jonga kumurang ba sinong ba mikman nak menta ki paj ba pen sneu hang ne menta ba kitan riu phongut riu photeli ki ying kin lech sai lai se phila ban ai ying kum ba ai ki khar motor sanang mensong henry hangi kinong kendong ka jaka de ka jing im phila ban ai ka ying henry phila se ban ai ka jing im dan bala ban ai ya ka jing im hangi kinong kendong ka jaka hi de ka jing im dengan kerpat kumba lalong mene ka meeting ai ka de ka ba job paj ba ki layo ban pen sneu dengan kerpat ya sa presto ni badai nak kaliang joka sorkar ba ikit khialem nak benta kan ka sinong hat thamai nak benta mangi kinong kendong sa kan ka thain riwar ba ikit khia nang ba lada kumnu ru ninyo ya kan jing job ninyo ka jing yada nak benta nu pa song sinong badon hat thamai nak kaliang ki ha BSF ki ong ba kan de ka order jong ka high court ka ba lai order sa ka sorkar India tika ya fencing ka ya bek keleng barawai dari India nadu nakanya kumari syadu ka Kashmir kila pensneu yangi lai nakaliang pat jongi rungi pensneu la ka jong ka jinge namar bakane ka jaka kamde ka wadang sudang menin kane ka jaka daki spa asnem la long try mangi khasi te kumbang ong meneh ka meeting ba sa ka Kashmir sa ka kiwe ki state CNC jaka ru phiyale ban yada ban khanglat ban yo ka Pakistan ka China hang ne pat balai ba himut ban ai ani la long kumban ai no sabang la wat laki kular makiru kin ailat kata ka ket ban sena ket fencing bangin yo rung sapo andai kam kata ka security kata ka asuran ngim thik na namar na kapor sa kapor ha bakalahi ke sorkar kelahi company komandan ke company ya duka kala ngikwa be jaga rai bamenta ngikwa be ban yo ka rai ka basai ba ya ka hat mai la pelai no ka fencing la ni ka ayat lengba baju siro